Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pida ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Hadian baka World Mission kala pendep bandit sam jingiram shikilong yeng hakashnong mauyong rim pada hakashnong dokwet hakini kindiat singi peladep haka khatlai tri uyayong arjar arpopan kala beteng ban her sa shikashnong deng song kabadan hajan kashnong maumi thiet bat so rim nak benta bani ajingirap shikilong yeng kibadan kam kirke hakum kini kapor baka sorkar kadang penjari ya kajing khang kerdep hapo ri India brokawai yakini kisong jingirap la IT hakajingilang kablalong hakashnong maumi thiet hakalat ban lech deng song namar ka jing bompat lat kali ban lech kini kisnong hakani singi lai dan lang sorda jo kisnong deng song uba standi deng do pula penya ka jing lang belingkon balayo jing keren kurku kerdo no ba pi sok klen bat ka jing duai no teman basan SS Majab kabalang kong thong ubolong ru hot jo World Mission nakaliang World Mission ru ka pen paw jing songgo ka kraw sikat dei yo MLA bat yo MDC jong sora constituency di balakner ye gilat jing ram bat ka World Mission nak benta ka jing sami kini gilat jing rap shikilong yeng ki bedok pekerdo. Din belawan lang shop dag nega ginjar naga jing khe jog nega thma ka nglawan omo ka thma ka ba ka sarkar India ka jongi sarkar jilla jongi bat ki borsan sha jong ri ka prthai baro kila thma persya ya ne ka jing pang COVID-19 ting so thu hi habla jia ka thma ka long ka jing kalawan jia ru kalawan shop ru ka jing duk ka jing kerdu namar la khangla no ya ke lat nanti ban lek kamai kaji ban lek yawan lek trelik ta te ha kum ka por kum ka World Mission yo i ya ki ba bun ki long yeng lo sem ha ki than ma phe jong ka ri khasi jen tie jong i ki ba ha ba ka jing e ka ba ki gandu na ka daw jong ka ni ka thama persya yo ni khnyang jing pang te ha kum ta yo i kum ta ya ki long yeng lo sem ka ma jing e nila ya khi ya sai jing mut bun e nam ta ban penlong kalat kunti ban yarap lem ban ya kener lem gikti ke jing yarap hoi la dio i tang marwai arnut ban kener ti kat kene kam long ka basuk kumta da ka jing yasno ti lang jong ki wei pan ki parawangai ki parat khot ki badan mensim ban ka ju jing thmu ban yarap lem ki wei nila yo ban ya pelum perlang ya senyang kendiat na wei na ar na guje ka fer pan pelong ya kan ka program ka kum kani ni ai ngui ublei ba wala penla yang ni kum ka World Mission bata ka jinga trelang di snok ti lang ka kersian lang jong ki pram ngai na gije ka fer ki ba kan thup na do ki nong mi khmat pai ba kum la ong tan ri ba prakhan ka di ka jong iru MLA jong i MDC jong i ki la ya don mentalang ka ni bat ngi ka World Mission ka ba ya no senyang lem man penlong ya kan ka program hoi man ka sngi bidan ta hanong apo no weru MDC jongi ko ka thai konkret la ai ka jirap man kersian lem ya kan ka kam ka penlong kun ka program jong kan ka jirap lem ya ke basiam jing e sem ka jing duk pen du na ka jing jia jong kan ka thma ting ipan pau han ka po jing songun pa jong ki wei pu wei himla banjar ka teng lut ma ka ya buon bha ka kersian lem himla banjar ka teng lut ki ipan pau ka songu ki ngi long tang kum long man ra nang man pen poi ki ki jing bam bala ai sobha da ka jing ya senyang lang ka jong ki ai ni jing ai ki barit ka jong kim long ka jing ai ka ba khrao ban nu jor ka jing don kam ni fi ki ba buon ki long tang ki ai barit rei ka pat ki wei ki khandai li long yeng sobha priang ki namang ai ka musim ka jing i ai ka musim ka jing yarap lem ki ai ka musim ka jing sngongu riu play namar la pli yang i kan lat bangin le isnelem ta yofi sobha ya duai sirhem bo play un plnai yang ilang baro na ka uni khnyang jing pang ubasir khe wakta ya ka prthai baro ka wei duai na ka ta ki no siar ki jong iru
gila kim yo the yo dam shu aku bini kipor ki perkhat nya sngi nam ta ban ya da yo pai ba buon yo kari jangi na kani yang jipang ini snok tilang ban ya trailer mat ka sarkar na ka taban job ya de ka thama ka bangidan kum ki pai nam snong jong kani kari wa i ke jangi uplen ka khu nam ta ni jing kran ka ban kon na ka ta ka buram ka jang ngidap de jing kemen ke World Mission bamentar di kasin ke balai ke bangilala ban sam yi ki khaw syak indi ki khandai tli ki long yeng ki badan hang the hakashnong ding song te bat nang ni ngin salik sa syaki we ki shnong ru na ka bentar ni ke ju ke jing yarab ya ki para briu ki badan kam ya ke jing yarab jongi te khublei tak aduk beni kendu hakawe pat kasin